penher ki dekhot ke HYC daki balun bayong kum kadak ban penpau kajing persya ya kajing le bam sunyo ka sarkar kmi ya kimat jing dawa kham tam ha ka bayadei bat ka ILP bat kajing kentup no ya ka ktin khasi ha ka kharnet ka bapra jong ka riti senchar jong ka ri India. Ban pau le ban yaki hakan ni sni kalong ba pembabaro ngide minister beri peje ka kampo yang joka sarkar India mentau don hang ne po Shillong nadu menin kum kajai benri mentari ki pau Islam yai ap ya kajing ku ba kajing krang ka jongi ban yo ya ki mat ki jura ba kum kajai benri krang kata ka dei ILP bat ka ktin khasi abang ilet ban ye kendu ya ki nong ilam joka sarkar ka jongi na ka po sa ka po nadu chief minister ki deputy chief minister ka juba ka bangingi yo naki kalong ba ka sarkar India lani ka home ministry kadang examen sa ya kini ki artli ki mat ka jingwan ka jongi menta ka si kalong ban penpau long ba kani ka jing ki ka jongi ba kani ka sur jing ki jongi kan poi ha home minister joka sarkar India bat bu un kren ai man ngim tip ka jing kren apa deng chief minister jongi lani ki minister ka jongi bat home minister joka sarkar India hakini ki sansnem ki bala tingi kwa ba don hang ni Shillong udah ban semua ya kasur ka jongi ka jing krang ka jongi kum ka jai benri ba kum juru udah ban keren namar hakini ki snam ki belada one meeting hang ni Shillong Amit Shah kum home minister ngim ju yo i bun keren sikan tien ru abai de kini ki mat ki bakta ya kari ba ka jai benri ka jongi te ka jingwan ka jongi menta ka singi ka long ban pau baningkong kari ka jing persya ya ka jing sngap menti bat ka jing kuman jo ka sarkar hapo ka jing alam jo ka BJP ka baar ban penram mi ki no alam jo ka sarkar ka jongi ti bom shim ki ai kini ki mat ki jura jo ka jai benri bat kum juru ban pha lani ban bu ki jing kli ki basai syaka sarkar India hapo ka jing alam jo ka BJP la ka sarkar India ka kloi ni am ban ai ya ka ILP ban itu ya ki jing kasi hapo ka khnit ka bapra jong ka riti sanchar jo ka India kata ka jing thmu jo ka jingwan ka jong kasi jing sisa ka jing thmu ka jongi kan long ban let chaka jaka ba pelong ya ka jing alang jo ka NDC lani syapo Raj Bhawan rei ngiyo jing tep ka DC menen hakini ki si beladap kalapan kalau pencari section 144 apa ars pak meter ngila suban let ngila syapen sange ang ni akhmat bat ngila da kajing pende ngila haban syong apa surok di nrei nakaliang jok dipulet kim sha ing syong surok ki ong ban kit syong malki ground dan nakaliang jok ngim sha ban let sate syong malki ground mar kam timut mengini ki ate apa malki ground hadin kajing persang ban kit yang ya apa ka bos patap yang man ra sa kanu ka jaka ngim tek ngila ya pende bat hadin kajing keren pat bagi magistrate bat kulit kilasya ingin mentabang yang banyaki aduh asikenta ya ingin syong kajing tmui kalau manfa ya ka message sa sarkar batang ni syakmat ngin sampai kai bat ka bangi dai ban bu ya bendu Amit Shah kamdan jingmut ini banyak kendu Amit Shah ngila tepi na ka bos ka bor ngila kendu ndri kamdan ka usok bami kita kajing kendu deka ka bangi kwa kalong bai ban at ka jawab no Amit Shah pada ka sarkar India lakin ai ni kim ai yakin kajing dawa